Jingdon tang ka Dr. Aidawai Kenbat lani Ayush ha PEC Maulos nai kala pelong ya kehenyo trep Acik National Movement HANM ban mi syakmat bandawa na ka sorkar jela badai ban buno da ki Dr. MBBS hagane ka jaka Aijing Sumar kaseng kala hiar jurip ya kane ka jaka Aijing Sumar hadin ka jingyo ujor naki pajba jong kathan ka HANM hapo ka jingyelam u Presiden ka Eastern Zone uba Washal Makdo rangkat u Presiden Bashipor ka HANM Ribhoy District uba Justin Marsharing kidkhot ka HANM kila hiar jurip ya kate ka jaka Aijing Sumar haka arpnyo tarik uyayong arajar arpenriu kaseng kala dawa naka sorkar banbu no mardor ya ki Dr. MBBS hakate ka jaka Aijing Sumar omtang ki Dr. Ayush Don Kamru bun ngut ki staff nurse ban ay ya ka jing sakri sya ki pajba ban teiru ya ki kenro na ka fencing saudong jongkate ka jaka Aijing Sumar bat kiwei kaseng kala berngem ban lek kendu ya uba wailat miki shila menteri badai pait ya ka koi ka kya jong ka sorkar jela halor ka jing tko jongkate ka jaka Aijing Sumar na ka jing yolum jing ken katei ka PEC ka ay ka jing sakri hadu arpulai hajar news pa tam ki pajba nong song snong badru ka ay ka jing sakri sya saupo arteli kisnong ki bedon hakatei ka than Idai Dr. MBBS, idai Dr. Ayush, iba inchat ya kena ka PEC, sabang layo ikabannya keren, yo ikabannya su jingmut bat yo subun ki kiba ilaya tu ya ki jingduna na kabenta jong kena ka PEC. Sa kena upon na kaliang jingi kumka sang HNM Eastern Zone Ribhoy District, rengkat ke jing ya don lang jong ad hoc Presiden jong ka Ribhoy District jong te ni nagaliang jong kasang ni kerpat ya ka sorkar bahkan pe khmat ya kene ka PEC na ka bentag jingdon kam jong ki paiba nong snong kumbang itip kumba saup artli snong ki ba nakaliang jong ne ka PEC ka ya ki jing yarap namta jong ki paiba nong snong ha kene ka than mat ka dong ka jongi ta kana po nakaliang jong ngakum Presiden jong ka Eastern Zone Ribhoy District nga kerpat ya ka government lada kin pe khmat ya kene ka PEC hagi neki benta ki bobun ki bang syam ya ki jingut jong kene ka jong Dr. in charge bade ben charge nam ta jong kene ka PEC yang mah ta to hakaban kong na kaliang jungi ka sang HNM Ribhoy District harangkat ka jinga don lang bat ki nangelam jong Eastern Zone ngelayo wan visit hakane ka PEC ka bodon hamaulas nai ka jingwan visit jungi hangne ka long ba ngiyo kat kum ka jingut jingnam no poiba bodon sekini kithan bahap hakajing pet jing khmi hakajing sumar jong kane ka PEC kebetulan malus nai kita kisnong ki bahap hagane ka PEC ki don hadu sauf artli kisnong bat ka population ka don arpulai hajar news pa prapulai ngut te kalong ka ek ka ba nakaliang jingi kum kaseng ngidap da kajing sngo diaw haba ngilai sngo hadin kajing kendu jingi ba doktor nakaliang doktor la pen pau yang sibun ki jing duna bat ki jing ko jong kajing terekam hapo kane ka PEC te dein ar ki balong kontraktual pat ka service ru kalong ka ba dunah du kotak ta te kumta ngi kerpat ya ka government bala dalong ka bala kin sobha bakin thung no daki permanent post kata lang ba jong ka DSC nomor ngitip sai dang hakat to kane por kidang su dep ya kane ka writing test jong ka DSC hapo Ribhoy District te plus nang ta kumbang i hangne ka fencing borok silenter jong kane ka area jong ka kane ka PEC ru kumbalong menta kampat don te na benta kane ru ngi banjur syak sorkar bala dalong ko bala sobha ban ai ya ka fencing khnang ba kan long kane ka jaka bakan long ka jaka ka ba singan bat ka ba safe na benta ki staff nurse bat ki doktor ki badai ban sakmit ha kane ka jaka bat kajing ka ba ki paiba ka ba kimat hakabayadai bat kane ka PEC kata kadai habayadai bat ka MHIS namar bahadin bangilayo banyakran bat i doktor ibadai i doktor Emi Talang ibadai i doktor Ayush i ong ba nadu ba kane ka PEC kamdon i doktor Bapura ita i doktor MBBS kamut ba habayadai bat kane ka MHIS ru kimnomla suban ai ka jingarap te kata ka we ka bangi na kaliang kaseng i banjur ya government ba ladalong ko bala
Sobha ban ai no dai doktor iba pura ibala ban ai jing sakri iba pura ya upai ba ubadon sakane kadong bat kathan jongi bat sakawai habai dai bat ka bat certificate bat ka death certificate ru tangna kadau ba ngimyo ya doktor bapura habai dai bat kaneru pai ba kajing sa ki dai ban yo tang sisi asngir kilahap penban ban up lagi benai te kaneru kadai kawai kajing ka bakrau nak bentau pai ba nong song snong badon sakini kidong kithan jongi te habai dai bat kinong kha khulung namar ba ka ba i doktor ila pensngo hangi ni sothu isa ka dei ka jing ka bakhrau ha ka jing isa kinong ki kenthei ki badai ban wan kha khulung hangne ha po PAC ha jaka bikin yo ya ka jing sumar bat ka jing ada na ki doktor ban ki lahap ban khan hayeng tang na ka daw ba omdon ki doktor ki babiang bat omdon ki bapet ba khmi na banta jong ki kamut kim so ngan ban wan hangne ki lahap ban khan hayeng la ne ban let ya segi we ka stal ki bahap ban let ya ki kenta tena benta ka ne ru ngisngau hi ban penpau syong sarkar ba baralong ka bala makin simkhia ban penbit penbiang na benta ka singan jong kilong kemi birang hap ban kha ban pun kabakung san kabangi hap ban yakan hangne kalong ba kata ka dei ka ambulans namar bangi tip syai ba ka malos nai PAC kadang duna habarok kiliang namar ba hadu ki bor dawai ki bor jong ki mesin baper ki ban le ki badai ban le tes kini kitai ngimpat biang teng ndalawan unong pang ba ngila ban ong no ba kham sistem jur nang ne ki lahap ban refer sekui hospital ki lapnong borembong no ne silong te hangne ka ke bangi hap ban kran kalong ba ka ambulans ka badai ban penpoi yaki sekui pat ki jaka sumar henry bapau hune kalong ba ka ambulan PE ba kadon tangkawe henry kat kum ka jing ya thu jong doktor ba mentaru ka tei ka ambulans kam dalong ka ba ya ibe kadon ka jing thut henry kum balong menta yukit bokit biang no ya ki ambulans ki badon sekini ki snong ki bala tai op hangne po PAC molsnai de lang ba jong kita ba kane ka PAC kalak ban pentelun ya kita kilat jing sumar ban phara sekwe pat ki jing sumar na benta ki nongpang teka ke bangi so ban banjur hangne kalong ba na benta bangi kwa ban yo no ya doktor ban ka doktor ka baskem ka bapura namar ngitip ba hangne idon tangwe doktor Ayush wala kataru ai ka jing sekri bapura na benta ki nongpang ki bawan ban sumar hakane ka hospital jongi teka ke ba ngikwa ban penpau hangne kalong ba ka sarkar ka dei ban simkhia ban pha no ya doktor bapura na benta ban yo kajing sumar ke bapaka ya ki pai ba ki basa sekini kidang kithan jungi ya mo